Myntri Khynnah Skul Sorkar Pdeng Christian Pal Gurjar ubadai pej ekatrat power and heavy industries haka khatlai tre gunaitung arja arpo arula Wan Jngoh Ribhoi District Kawainiki District kablayo anam kum ke aspirational district kani ke Wan Jngoh kalong man pej ban khmi ki kampan roi bat Kumjuh Ruh ban IMC ki officer jekitrat Sorkar beper naga benta bandang yai tre shirhem kumba Ribhoi kade Kawainiki District hakari kabla kiu step Kabadan ruh kekedan kebesan na pedang kesiswa khas santali ki aspirational district hakari India. Na kaliang uniu menteri ula lumru ya baro ki officer na kitara Sorkar hakajia lang kablalong conference hall jika office of deputy commissioner hakajia dan lang uba BJ Kharshandi additional deputy commissioner Ribhoi district bar ki wei ki rang ba officer. Habukren jiki nang thok khobor Christian Pal Gurjar ula penpau ke jingsong kemen ke bakrau. Banyu i bak Ribhoi district kadai ka wei na pedang ki aspirational district kabla kiu shaprang habaro kiliang bar khamtam kabla kiu shka kedan ka basan ha Ribhoi ka wei ha ka beidei bar ka delta ranking bar kabla yo bar rui ka kedan ka beningkong house name arjar khakhandai ha ka beidei bar ka health and nutrition ka belong ka jingsarong ka bakrau ka district bar ka jalahi bro wei ulo angru halor katei ka naam bar ka jingla ban pentre kami ki scheme Sorkar na kaliang ka niti ayok kala penmang ru iki khusna mar ki scheme ki babon na ka banta ka ni ka district hagani ka jog sngi na kaliang nu menteri ro lejru banya merjing mud ban Wan Jngoh ka aganwadi center hashnang umdihar bar Kumjuh Ruh ka health and wellness center kabadan hashnang umsau nong kharai dan kaliang jungi lapan pau ba Ribhoi district hi ka dei na ki wei ki aspirational district ki ba Sorkar India ka lajit kerpang pat kadon tang ni ka wei district hi ha kani ka jalan Meghalaya hi bro ka wei ke katum ka jeng pentip jong minister yong ba hausnam arja kan rio katum ka data jo UNDP ka ranking jo ka India ka don sedien ba ha ga bidai pat roi ka pa en nakani ka daw nakaliang jong u prime minister badon brom jongi u Shri Narendra Modi ji te ulawara ya kani ka konsep mar usuthu bagi don kini ki shispa ka santli ki districts hakaba roi ka par kadang dunam ha te kumno ban kentiu ki takadaw ki penmi ya kani ka program bagi kon ka aspirational district program te nagaliang jong minister ulai thu ba nadu ba kasdang kini ka aspirational district program ni for Ribhoi district te hausnam arjat khatandai ka Ribhoi district kalayo ka beningkong kalayo arang ka beningkong ha bidai ba ka basic infrastructure hauju usnem ru kalayo ya karang ka beningkong ha bidai ba ka health and nutrition te haujun arjat akweru ka Ribhoi district kalayo karang ka beningkong ha bidai ba ka education bat kalayo ru ka kusnam dengan niti ayo ka badai shikro tingkah di hadin kataru ka niti ayung ru kalaai nomor ki bun ki ranks ki lawan shikmat ha bidai ba Ribhoi district kalayo ru kunju ka wak mani ka badai south ro tingkah ti hausnem arjar akuar katum ka delta ranking jong nusnem te ka kani ka Ribhoi district lawan ka position ka basan bat humi arjar akuar ha ka bidai bat ka basic infrastructure ka Ribhoi district kawan ka position ka baar bat ka bidai bat ka education kawan ka position ka ba sang te katum ki ong jong minister yong ba hakini ki samtli ki indicator ki bakham kongsan ke district hi katum gani ke review mengilayo taksi ke district hi kala le bha hakini ki samtli ki indicators ti nakani ka daw ilayo ru banjo position beshkmat bodo kunju ki award money naka niti ayo te nakaliang I minister ru ila pentep ba kini ka singiru ilayo men review ya ki projects ki prepare ki ba implement lagi ni ki power sector companies kum kan nipko bat ka power grid but nakaliang jungi la tentukan farm om tang ye kini ki power company sendiri ki district officials ki bahap apo ka district administration to Ribhoi district hi bagi nang trejur susu nang ni shikmat kanang ba nginang la bat pekiu susu ye kini ki indicators ki ba kawan kham shedin bat ningyo ye overall ranking ke bawah kini ki benai bat ki besnam ki benang wan ba nakaliang jukiru jongiru la pukut ba kaniku hi ke headquarter kanang ne ni apo shillong